ที่อันนี้ก็ได้บ้าปงหิมะเดี๋ยวอย่างนี้แต่มันมีภาษาบ้ามาแล้วกันเนาะงดกันในบ่ควายมารวยนะมารวยนะมารวยกันในควายมันนำสเต็ปนะสเต็งsingi มันเนี่ยคัดวิบจีเขาดิสเต็งนังมันทั้งหมดสเต็งsingi มตากันใช่อันนี้ล่ะบนบ้านเนี่ยตลาดนั้นสิar kilo ada kilo tam itai dijuk try try jong ada salah mah ani bun ada Barang ini isa wala. Hey. Ini dia. Ngari. Ini dah. Tok beli pi baro ngapa yang sobai pi season 4 jaga dengan channel ga jongi ka na KTR network. Menta ka janmit ngidan hapo jong kana snong umran diary ang ne po Riboy district ngiwan panjat thaj ilade ngiwan mana khwai ha kana kapung jong I Pak Shan. Te ngi kwa matip shapi khandiat leng ba kana ka video ka ba ngi pelaj menta ba ya kana kapung ka ba lai kerteng Marwing Fishing Pond. Dai Pak Shan. Marwing Fishing Pond. Kabajangai tanggung bakat to kana mitar nang thina surok ba ban poi shadu kana ka jaka jong I Pak Shan. Ha kana ka jaka ka badan kini ki pung. Te ha kana ka pung ki babun ba ki ba lawan khwai kita kaman namar ba ka dai do ba kana ka pung. Ka dai do ba banta singi namar ki labun ki balik pai namar kala dei janmit mitala kumba sau siteng sandunai e ngila ni poi ha kana jaka ta ka kini kinong khwai kila lik pai te wat ha kana kapung ki ai khwai ru kupto ha ka si tayo ki ai khwai ar ne license ha ka si tayo ha ka dor sanspa si rungyang balada kwa ban simwai sngi baro si sngi lada pidan sangot si pawol ne kana ngot kana ru la pi simwai bar si sngi lan tang marwai tang arngot ru ka dor kalong nyo hajar la nga bakla ba pin simwai bar si sngi bat hang ne phila ban shet phila ban bam phila ban khwai bat kadok mo meneru de kido e babon ba ka daj ba ka te kane ka pok mo mane ka de ka jangai tang kum ba ka to ka ne metar nang thina surok ba ban poi sha ka ne ka jaka ha ka ne ka jaka ka ba lai ka teng ne ka pung ka Marwing Fishing Pond te ya ka dor ka ba bai khwai kilabu sanspa tengka si rengwiang tena kapata ke jiktip ke ba kampanya ke ba fikwa an penjat thai ilade fikwa an sotrat ilade ban wan khwai pideki rawan ma bosra ban khwai ba gitip hi kadok ka ba khwai napung ka khambang bunsha bani kadok ka badi hayo te in sabu yau nomor phone ha ka screen jong ka video te pisa page bat pisa sim ya nomor phone nang ne napo ka screen bat pi sa kali kampanya ke jiktip ke ba kamya how kini nomor ke bang ngilabu kubesibon I like quite some stuff, quite